Ka surok naduh shnong Mawkdok shaduh kaba don ka office jong u Syiem ki Hima Sohra mynta yn tip noh ïa ka kum u Dwelling Sing Syiem Road, kum shi bynta ban pynsah nam pynsah ïa ka kyrteng jong une u Syiem Duwan Sing uba la synshar ïa ka Hima Sohra naduh ki snem 1780 ter ter haduh u snem 1830, ha ki por ba ka Ri Khasi ka don hapdeng ka jingshah dakhol jaka ha ka sorkar phareng. Ha u snem 2024 kaba dei ka jingdap 194 snem jong ka jingkhlad noh jong u Syiem Duwan Sing Syiem uba la synshar slem ïa ka Hima Sohra. Na ka liang jong ka Hima, katkum ka jingthoh, balei la ai nam ïa katei ka surok ha utei u Syiem da u Bah B V Rymmai, Secretary ka Hima Sohra, u la ong ba une u Syiem um dei u Syiem shet kylla ne u Syiem tap thlong kumba don kiba pyrshang ban pynbud nam ïa u. Lah ban kdew ba ha ka por ba ka Hima Khasi ka la pyrkhat ban ïaleh thma pyrshah ïa ki phareng, kaba mih na ka jingïapher jingmut hapdeng u Syiem Tirot Sing bad u David Scott, namar ka jingpynkheiñ ïa ka soskular kaba ki la ïateh hi ha ka 30 tarik u Naiwieng 1926. Ha katei ka por u Syiem Tirot Sing Syiem, u Syiem Hima Nongkhlaw, u la wer kylleng ka Hima Khasi ban ïasnoh lang bad u la ong ban ïaleh pyrshah ïa ki phareng. Hynrei u Syiem Duwan Sing um kohnguh khleh bieit, khlem da khan, khlem da pyrkhat. Ba shuwa ka jingwan u Syiem Duwan Sing hapoh Hima Sohra, ka Hima Sohra um don syiem. Namar ka Hima Sohra ka la pait la ïapra hapdeng ka jingïaleh markynti hapdeng ki arngut shipara ba dei na kajuh ka ïing syiem, kata u Bor Sing Syiem bad u Mor Sing Syiem, Amor Sing Syiem. Bad ha kata ka jingïaleh u Bor Sing Syiem u la mih napoh ka Hima Sohra, u la rah ryngkat bad ka Sad ka Sunon, ryngkat bad ki hynñiew myntri, ki mih napoh Hima Sohra ban pynlong pat da kawei pat ka hima kaba ngi tip kum ka Hima Mawsmai. Ba kata ka jingïalong kum ki snem 1600 ne 1700 kaba ngim lah ban kynmaw. 1700 ei ei. Ngim don ki record ba biang ïa ki snem. Te hynrei hadien ba u Duwan Sing Syiem u la wan kum u syiem, ka jingnang jingshemphang jingbatai kane ka jutang ka pynlong ïa kine ki hynñiew myntri, ki hynñiew kur ban wan phai biang sha Sohra ban pynbiang pat ka 12 kur kaba don hapoh ka Hima Sohra. Namar baroh ka Hima Sohra naduh nyngkong ki don 12 kur. Hynrei hynñiew kur ka leit sha Mawsmai, san ki sah Sohra. Mano ba lah ban pyntylli dei tang u riewshemphang bad tang u riewspahtai. Bad hangne ngi shem ïa ka khlieh pyrkhat jong u Syiem Duwan Sing, u dei shisha u syiem bakhraw jong ka Hima Sohra. Ym tang kata, hynrei u la pynïar ïa ka jong ka kit ka hima. Bad dei ha ka por u Syiem Duwan Sing ba ka Raid Saw Sordar Lai Shnong, kaba ka headquarter jong ka ha kito ki por ka dei Mawpat, ki wan ban pynïasoh ïa ka Hima Sohra. Bad da ka mon sngewbha ki kubur ki ban long ki khun ki hajar jong ka Hima Sohra hapoh ka jinglong syiem jong u Duwan Sing. Bad kumba phi ïohi mynta kito ki khun ki hajar ba por mynta hangtei ruh ki dei kiba na ka Raid Saw Sordar Lai Shnong. Hangne ka pyni shuh shuh ïa ka jingkhraw ka bor pyrkhat jong u. Kumno ban pynroi, ban pynheh, ban pynïar kit ka hima. Lada ngi phai pat de, balei u Duwan Sing Syiem u ïateh lok bad ka sorkar phareng, kaba ki syiem Khasi ha kito ki por ki ïeng ban ïaleh pyrshah. Hynrei u Duwan Sing Syiem kum u briew ba ïar ka jingmut jingpyrkhat, u da khan, u da shad, u da pyrkhat bun bun sien shuwa ban ïaleh pyrshah ïano ïano. Teng teng lada khlem ki daw kiba biang, khlem pat don kane ka thma ka ktien, kumno yn khie ka thma ka wait? Kumno ngan shu mait mih peit ïa u briew ba ïaid sha surok? Tang ym dei para jaitbynriew la jong. Kam shah kane Blei ka tied hok Blei ruh. Tang ym dei u jaitbynriew la jong ïa hangtai surok hangtai shu pynïap ïa ngan peit kata kam dei ruh te. Hynrei u Duwan Sing u sngewthuh ïa kata biang biang. Bad ha ka por kaba u Syiem Tirot Sing Syiem u wer ïa u Duwan Sing Syiem ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ki phareng ha kato ka por, ïa ki sipai u David Scott. U Duwan Sing um ong hooid lymne um ong ïa. Pynban u jah na la ki jong ka hima bun taïew bun bnai. Bad hadien la tip ba une u Duwan Sing u leit shaduh Dhaka, u leit shaduh Delhi ban twad jingmut. Kaei kane ki briew kiba na shabar ka duriaw ki nud pynïaleng pyrshah, ïaleh pyrshah ïa ki trai muluk ki trai jaka. Nga dei haba u leit sha Ri Thor u shem ba baroh ki pyrshah Ri Thor ki la shah pyndem. Ki la pyndem lut, ngi la pynduh pyndam kum ki jait bynriew. Ynda u la wan ha Sohra u lum ki jingïalang dorbar paidbah kaba heh haduh katta katta. Bad ha ka dorbar u pynshai pynshai beit ong, nga la ïit, nga la bishar bniah, nga shem ba lada ngi ai wait bad kine ka long kum ba ngi pynjot ïa lade. Namar u pynshai ong ba khor jong ka dulu ki sipai ki long palat than ïa ka bor. Kumno ngi ai wait? Tang shu trai wait ka long kum ba nga phah ïa phi ki khun ki hajar phin noh ïap sha ngan. Ta ka daw u ong to ngin sngewdur ban ïa teh lok. Ngin shu teh lok khnang ba ngi ruh ngin ym pynmynsaw ïa u, u ruh um dei ban pynmynsaw ïa ngi. Hynrei da kata ka jingteh lok jong u Duan Sing bad David Scott ha ka 10 tarik bnai 9, 1829. Bad ha kata ka agreement la thoh shai ba, bad dei tang ha kane ka agreement kaba don ka tyntek ka tynsur ïa ka sorkar phareng bad hima kumjuh. Bad ka Hima Sohra ka long semi independent state, ngi lah ban ong ïa ka por kaba ki phareng hi kim lah ban tuklar ei ei ïa ka synshar khadar hapoh Hima Sohra. U Duan Sing Syiem u la ithuh biang biang ïa ka jingkordor ka khyndew ka shyiap. Bad ha kata ka por ka sorkar phareng ka donkam ban ïoh jaka hapoh Hima Sohra ban buh ïa ka headquarter jong ka na bynta jong kane ka jylla North East baroh kawei, kynthup bad ka Shyllot bad ka Brahma bad ka Surma. Te hynrei u Duan Sing Syiem um ai. U ong ïa ka jaka um lah ban die ban wang bad um lah ban die da kano kano ka dor. Lada phi kwah jaka hapoh Hima Sohra, phi hap ban ai ïa ka hima ïa nga da ka jaka jong phi lada phi don. Lada phim don jaka phim lah ban ïoh jaka. Dei halor kata ka nongrim ba ka sorkar phareng ka hap ban ïa peit ïa ka jaka jong ka ba don ha Companyganj, kaba ngi khot mynta ka Majai Bholaganj, ba kan ai noh sha Hima Sohra, ba u Syiem Sohra u ai noh da ka sait sohpen sha ka sorkar phareng. Bad haduh mynta, naduh kata ka por haduh mynta, katba dang don sorkar phareng ka dei ka British area, ka thiah ka sait sohpen. Kata ka long ka bynta ka jingstad jong u Duan Sing ha ka saiñ, ha ka thiah ka synshar khadar. Bad ne ha ri Khasi. Bad khlem ka Duan ka treaty, ka sostra jong u Duan Sing, nano ki missionary ki lah ban wan. Bad haba ki wan, ki wan bet syndon ïa u symbai jong ka dak thoh dak pule Khasi hapoh kane ka ri jong. Bad mynta ngi lah ban ong ba ka kyntien ba kren u Duan Sing ka la long ka ktien pdeng jong jaitbynriew Khasi jong. Bad ka thymmei ktien jong u Duan Sing kaba dei ka ktien Sohra, ka dei ka thymmei jong ka dak thoh dak pule Khasi ha ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia jong baroh kawei. Hato ym dei uba khraw? Hato ym dei uba khraw? Namar ba kum ban shong noh, ngan shu ai tang ka nuksa. U briew ba stad um ju pyndonkam da ka bor, u pyndonkam da ka buit. Mynta ngan shu ai tang ka nuksa. Lada ha lynti phi kynduh ïa u khla ka dingim, phin pynpaw ngan shu shlur phin kyndup kyndup trai. Khlem pyrkhat ka jingim jong phi kan jia aïu. To phi lehse phi shah tar ha u khla ka dingim, kam lei lei phin pyrkhat ïa ki khun jong phi hadien. Lada ïap u kpa u khlieh jong ka ïing kaei ban jia ïa ki. Kata ka dei ka bynta kaba ngi dei ban pyrkhat. Hima Sohra kaba la kynmaw ban khot kyrpang ïa nga mynta ka sngi ban ïadon ryngkat bad phi ha kane ka sngi kaba khraw, kaba ju long ka sngi kaba ngi ju pyndon burom bad kynmaw burom ïa une u syiem jong ka Hima Sohra. Hooid, ym lah ban len ïa ka jingshisha ba ka jingleh burom ïa une u syiem ka dang sdang ha kine ki khyndiat snem kiba la dep. Nga sngewbha ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i secretary jong ka Hima, i Bah B.B. Rymmai, ba dei ka jingïohi ka jong i, ka jinglum jingtip ka jong i, kaba la pynlong ïa ka Hima Sohra. Ba ha kine ki khyndiat snem kiba la dep ngi la sdang ïa ka jingleh burom ïa une u syiem. Bad ka la don ruh, ym lah ban len ruh, ka jingartatien shaphang ka jingim ka jong une u syiem. Hynrei nga sngew ba mynta ka sngi uta u lyoh uba kah dum ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh, khamtam ïa ki khun ki hajar, khamtam ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep, une u lyoh u la weng mynta ka sngi. Namar ngi la ïoh ïa ka jingshai kaba kham shai shuh shuh lyngba ka jingthoh ka jong i, lyngba ine i kot lyngkdop shaphang une u syiem. Nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa i ba lada ym dei ka jingtrei shitom ka jong i, nga lah ban ong ba ngi la klet ïa une u syiem. Bad khamtam ba ka hima ruh ha ka snem 2022 ka la thoh sha ka sorkar. Nga kynmaw ha kato ka por ka la don ka jingïakren na ka liang ka jong nga ruh bad ki dkhot jong ka Executive Dorbar ba kumno ba ngin approach sha ka sorkar ban pynsah nam ïa une u syiem da kaba ngi ai kyrteng ïa kane ka surok kumba la long mynta ka sngi. Namar ha kato ka por ha ka snem 2022, nga shu kwah ban pynkynmaw hangne, hor ba nga dang long kum CEM, nga dei ruh u dkhot jong kane ka naming committee lane ka committee kaba kyrpang kaba ngi ju ïashong kumno ban ai kyrteng ïa ki surok lane ïa kino kino ki jaka kiba kyrpang kiba ka sorkar ka ibit. Hynrei sngewbok ha kato ka por namar ba u chairman jong kane ka committee um da lah ban khot meeting na ka por sha ka por, nga ïoh lad tang shisien ban shong ha kane ka committee. Hynrei nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa kane ka sorkar kaba la ïoh hadien une u snem uba thymmai 2023, bad lyngba ka jingtrei shitom jong ka hima, Deputy CEM, MLA, bad kumta baroh kiba don kti lang, nga lah ban pynurlong ïa kane. Bad ka la long ka burom kaba khraw. Nga ngeit ba naduh mynta ka sngi ki briew kin tip bad kin ïohi ïa ki signboard kiban ïaid shi lynter lynti jong kane ka surok, ba kin tip ba kane ka surok la ai nam ha une u syiem bakhraw jong ka Hima Sohra. Shibun la kren shaphang une u syiem, hynrei nga shu tang khyndiat nga shu kwah ban ong ba u dei u syiem ba stad, ba proh jabieng, bad kawei ka nuksa kaba une u syiem u la ai ka dei ha ka jingïadei bad ka khyndew ka shyiap. Hooid, ki la don ki aiñ kiba la mih hadien, hynrei ha kato ka por ka spirit jong ka Land Transfer Act kaba dang ïoh dang ha ka snem 1976 ka la don ha ki thied jabieng jong une u syiem. Da kaba haba ka sorkar ka pan jaka na une u syiem, u syiem um ai kumto. Sorkar phareng ka pan jaka, hynrei u ong em, ngi hap ban ïa bujli. Kajuh ruh lyngba kane ka Land Transfer Act kumba long mynta, ha ka spirit kaba dang ïoh ïa kane ka aiñ ba ngim lah ban ai jaka sha ki bym dei ki bar jylla, ki trai ri. Te nga kyrmen ba ha ka Hima Sohra khamtam nga ju sngew sarong ban ong ba ngim ju ai jaka ïa ki briew kiba da bar. Ba kane ka dang neh haduh mynta ba ngi lah ban pynneh pynsah ïa kane. Ma ka jinglong MDC ka jong nga nga ju sngewtynnat haba nga long interest ha ka jingïadei bad khyndew ka shyiap. Ma ngi ïoh ban ïada ïa khyndew ka shyiap. Te ka jingkyntu ka jong nga ruh ïa ka Hima Sohra mynta, to ngin ïada bha ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Ngin ym ïa ai pathar sha ki briew kiba la bar. Khnang ba kata ka spirit, kata ka jinglap, ka jingshem, ka jingsngewthuh jong une u syiem, haba ngi pyndon burom ïa u, mut ngi hap ban mut bud ruh ïa ki nuksa ki jong ngi. Sa kawei kaba nga kwah ban ïa share bad phi mynta. Nga ju buh man ka por ka jingkylli, balei ha Sohra don u mot jong David Scott? Nga ju kren ha bun ki function ïa kane, balei ba u don khlak u mot David Scott ha Sohra? Te mynta ka sngi nga ïoh ïa ka jubab. Pleng ba ka don ka jingïadei kaba jan hapdeng u Syiem Duwan Sing Syiem bad u David Scott lyngba ka jingïasign ïa kato ka agreement ha ka snem 1949. Te kine kiei kiei kiba kum ka mynta ngi dei ban tip ïa ka mynnor. Bad ngi ju sngewthuh tynrai la jong. Hynrei ngi ka jaitbynriew ngi long ka jaitbynriew kaba kyrpang namar ngi tip ïa ka tynrai. Ngi tip naei ka hiar pateng ka Hima Sohra. Bad ngi dei ban sngewsarong ba naduh mynta ka sngi, haba ngi la ïoh ïa une u Syiem bakhraw jong ka Hima Sohra, nga dang kwah shuh shuh kumno ba ngin nang pynsah nam ïa une. Hooid, la tei ïa utei u jaka maw kyrteng hangtei. Nga sngew ban kyntu lang ha kane ka por ïa ngi lang baroh, ïa ka hima khamtam ban shim ka initiative. MLA jong ngi, ki nongmihkhmat dorbar shnong, to ngin ïa la dang ïa la ban tei da u dur mot, da ka dur, da ka dar jong u Syiem. Da phi leit ha hima Maharam u don u Syiem Sngap Sing Syiem. Phi leit ha hima Nongkhlaw u don u Tirot Sing. Ba kumta ter ter. Nga sngew kan long ka jingsarong ba lada ngi lah ban pynïeng ïa ka dur mot jong u Syiem. Bad sa kawei kaba nga don ban ai jingmut, haba ngi ju leh burom man ka snem da ka hima ïa kane ka 9 sngi kaba mynta ka sngi, lada ka long, i don i Deputy Secretary jong ka JAD ne, na ka liang ka sorkar, don MLA jong ngi. Lehse lada ka long, namar ngi ju leh burom na ka hima man u snem, la kumno kumno kum ha kane ka sngi, shi sngi, ngi kyrpad ïa ka Education Department ban ai shuti ki skul kiba don hapoh ka Sohra Civil Subdivision, khnang ba ngin ïoh ban rakhe laitluid ha kane ka sngi. Namar kiba bun kim pat tip. Map ïa nga ba nga ong kumta, wat ha hima Sohra lehse tip katno na ngi, katno percent kim pat tip. Bun kim pat tip. Te nga sngew ba da kane ka jingleh ka jong ngi na ka por sha ka por, ki pakhun ki hajar ki jong ngi kin tip. Kin tip ïa ka story. Nangta khnang ba katu ka jingïalam, kumba la rwai nongrwai mynne mo, don ba biah pynrai, don ba ïalam bakla. Katu kan duh, kan dam noh. Ngin pyneh rngiew, ngin pynksan rngiew naduh mynta sngi ba katu ka jingshah kynnoh ïa ka Hima Sohra, khamtam lyngba une u Syiem, kan jah noh. Ban kynmaw burom ïa u Syiem Duwan Sing Syiem, u Syiem bakhraw jong kane ka Hima Sohra. Ba na ka liang ka jong nga, nga sa shim kane ka lad ban ai khublei kyrpang ïa i Bah Vivi Rymmai, iba long i Secretary jong ka Hima Sohra, iba la lum jingtip la bun, ba la shna ruh ïa kine ki kot lyngkdok ban pyrshang ban pynsaphriang ïa kane ka khubor, ïa ki kam kiba radbah ba une u Syiem bakhraw jong ka Hima Sohra u la leh ha ka por ba dang long u Syiem jong kane ka Hima Sohra ha kito ki por kiba mynshuwa. Ngim lah ban len haba ngi pule ïa kine ki kot lyngkdok. Ngi ïohi da shisha ïa ki kam kiba radbah. Bad ka dei da shisha kum la kren hynne na ka liang jong ki nongkren shakhmat, ba bun na pdeng ki paidbah, lehse baroh shi katta ngi sah ha ka umdum. Don teng teng ki pynsaphriang kulmar ïa ki khubor ba u Syiem Sohra u dei u Syiem uba shet kylla. Hynrei ba ngi la ïohi ïa kane ka jinglum jingtip lyngba i Bah Vivi Rymmai, ngi ïohi da shisha ba u long shisha u Syiem uba khraw. Ba ngi la ïohi da shisha ïa ka jingstad, ka jingshemphang ka jong u. Ma ngi sngewthuh shuwa ban shimti ma u ïa ka khet, ngi ïohi ba ka Hima Sohra ka la long kaba jot kaba pra. Bad kumba ngi ju ong, ban pynjot ïa kano kano ka bynta ka long ba suk, hynrei ban tei biang ïa ka kam dei ka kam kaba suk. Ngi ïohi da shisha ïa ka jingstad jingshemphang jong une u Syiem bakhraw ba la pyrshang ban pyntylli biang ïa kane ka Hima Sohra, ba la pyrshang ban pynïar ïa ka Hima Sohra. ba shna ïa ka riti dustur, ïa ka synshar khadar, bad kaba ïaineh ïaisah haduh kine ki sngi ki por ba mynta. Ba ngi ïohi da shisha ba ka jingsoi ka jong u ïa ka soskular ha u snem 1829 bad u David Scott, ngi ïohi ba kane ka soskular ka la ailad ïa ki missionary ban wan sha kane ka thaiñ Sohra. Bad lyngba kine ki missionary ngi la ïohi ba la saphriang ka jingnang jingstad ha kane ka thaiñ kaba ïeit ka jong ngi. Bad halor kata ka bynta ba ngi sngewthuh ba lyngba une u Syiem bakhraw ngi la ïohi ba ngi leh pyrshah ïa ki liang pyrshah. Ngim dei ban pyndonkam da ka waitlam, hynrei ngi donkam ïa ka bor jabieng. Ba ngi sngewthuh haba ngi im ha kane ka juk jong ngi mynta, kam dei shuh ka juk jong ka jingïaleh ba ngin ïaleh da ki tiar thma bad kumta ter ter. Hynrei ka la dei ka juk jong ka jingïaleh ba ngin ïaleh da ka bor jabieng. Donkam ba ngin nang pynnep ïa kane ka jabieng ka jong ngi, ba ngin pyrshang ban jop ïa kita ki liang pyrshah ha ki bynta kiba pher bapher, haba ngi ïakynduh ha ka imlang ka sahlang, ha ka synshar khadar kaba ngi ïakynduh na kawei ka por sha kawei pat. Hooid, ngi ïohi da shisha ruh, kum la kdew hynne na ka liang jong i MDC ba don burom, ba ka thie ka jingïakylliang ïa ka jaka. Ha ka por ba ka sorkar phareng ka donkam ïa ka jaka hangthie hapoh Lower Sohra, ki la pan na u Syiem Duwansing Syiem, ha kaba na ka liang ka jong i, jong u, u khlem shym la ai ei. La pyrshang ban ïakylliang bad ka thie ka majai. Bad ngi sngewthuh ruh ba kum ka jaitbynriew, haba ngi im hangne ha sla pyrthei kumba ngi ju ong, ka jaitbynriew hi kaba khlem ka khyndew ka shyiap ka long ka jaitbynriew kaba ïap. Te halor kane ka bynta ba na ka liang ka jong ngi kiba im ha kane ka pateng kaba mynta, ngi donkam ban ñiewkor khamtam ha kaba ïadei bad ka khyndew ka shyiap. Bad ngi ïohi ba na ka liang jong ngi kum ka jylla, ngi sngewdon bok shibun ba kum ka jylla ngi long ka jaitbynriew ruh kaba kyrpang. Ba ngi ïohi ruh lyngba ki aiñ jong ka sorkar jylla la teh la kum ba ngim lah ban die ïa kine ki jaka ki puta jong ngi sha ki bar jylla. Bad kane da shisha na ka liang ka jong ngi ka long ka jingjop kaba khraw. Hynrei kajuh ka por na ka liang ka jong ngi kum ki briew kiba im ha kane ka pateng kaba mynta, ngi donkam ban nang ïai pynneh pynsah, nang ïai pynjanai ïa kiei kiei kiba don, khnang ba na ka liang jong ki pateng ki ban wan kin pyrto ïa kiei kiba mynbarim ki la buh na ka bynta ka jong, ka jong phi. Ba ngi la ïoh ban plie ïa utei u mot hangtei hapoh Mawkdok ban pynsah kynmaw ïa kane ka jingplie pyrda ka jong ngi. Bad nga sa ai khublei kyrpang ïa ka sorkar jylla hapoh ka jingïalam jong Myntri Rangbah u Sir Conrad K Sangma, hooid ïa i Symbud Myntri Rangbah i Bah Prestone Tynsong, ki officer jong ka sorkar jylla khamtam na ka liang jong ka tnat GED, kiba la sngap ïa ka jingpynsngew na ka liang jong i Bah M Freeman. Bad kumjuh ïa ki dkhot jong ka Executive Committee jong ka Hima Sohra ban pynsngew sha ka sorkar jylla ba la donkam ban ai kyrteng Syiem Duwansing Syiem Road ïa kane ka Shillong Sohra Road, naduh nangne na Mawkdok haduh hangtei hapoh office jong Syiem Hima Sohra lyngba ka Ïew Bah Sohra, ban sah kynmaw na ka bynta une u Syiem uba khraw. Ba na ka liang ka jong ngi, nga ngeit skhem ba kine ki kam kiba radbah kiba na ka liang jong u Syiem Duwansing Syiem u la leh ha kito ki por ba mynshuwa, na ka liang ka jong nga ruh nga shim ïa ka lad ban ai ïa ka jingkitbok kitrwiang ba U Blei un ai khamtam ïa ka jingstad jingshemphang ha i Bah M Freeman, iba la long Bah M la bun snem hapoh kane ka Hima Sohra, ryngkat bad kiwei kiwei ki dkhot komiti jong ka Hima Sohra, ba un ai ïa ka jingstad ka jingshemphang, ba kin ai da shisha ïa kata ka jingshakri kaba bha duh tam na ka bynta ki khun ki hajar jong ka Hima Sohra hi. baroh kawei. Te na ka liang ka